Uwe na kinongya ato rikshaw jong ka Bengaluru la kelapau nambha na ka benta kerkom bakerpang ban beitingka ya ka kamla jong ban sedang ka jong u. Uneu driver ato belatip kerteng ke Musambal Christi ubala pendap ya ka jingpule graduate par ubadai unong ya kali kamai rikshaw ulabu ik postar halandat jong ka jaga shong ka jong u ka pakhat jiginong lek jinglek ban ya keren ban ai jingmot ha ka kam jong u da ka baya pleulang kat ba kidang don ha po ka ato rikshaw ka jong u. Kane ka poster ke bawla tha hai passenger ka kerteng jonga ka deu Samuel Christie ngadai unong pule bawat manlum pisa na ka benta ka jingbat jonga ban sedang ya ka kam la da pikwa sobha ban ya keren bat nga la tha a ka poster ia ka dur jonga te ka poster la sapriang ha reddit rengkat bat ka jingtha sagawe pat ka por jong ka pik Bengaluru kabla pelong ya ka jing sultanat ya ka men sim seng kam la jong uni usamla ha ka benta jong ka jingkan tho jong ka te ka post ka to ka dengut kinong pendan kam social media kila yaro yo Christi halor ka jing trish tom jong u badro kila kitbok kitwang yu ba unang kiu shaprang ngatharai ba ka de ka jing persyang ka bakraw kermen ba ulale ya ka ege ka babha bat kermen ba unjap ong sakawi pat ka jing tha